Trong những người làm những đặc biệt là cái người số nó phải tin đủ về những pastor đi bỏ snap rồi try ya U Blei hai cái step trong cái sni kalong cái sni cái ba kodor ba cái sni cái ba krau kata cái ba U Blei labu cái donut tungi ba cái ne cái sni cái ba kentang cái dong ban wat cái khmat dong ban sekri ban pen krau ban pendan buram ya cái terteng cái dong ngai U Blei ba nilayo ban wan menta apo jong kene ka balang hang ni ha smith nadu nu snem baladep manba ini prabnge dei jongi ila don kajing mansra kajing or abang yo ban wan jingo ai bat dei tan si sen ru bon sen ngon jingo ai bat ki don ru kajing yeslok bandong sawan pet yang ni kata dei ka ba kata ka donut junga ban nom le komta ngas ngau komen sikadia ban nga ai Khubor kerpang ya ka sim jong ka jing e bat ka jing pedang snow ha habangi wan hanne na ka por sekapor haji ying jong pi ki prabangai habang tip ba pidon ha ka jisitom Adon ke jinsung kia ka bejur wala msyam lepoi bonsen rehayin akan mai ke jing duai ngai U Blei nang tai baret mengi khodi ji de prashnong na sorkham Blei do yalami bandon hangne bante keduan jong trai kumne kumakalong mentang mai ru ila ngat hagajing pang ka bejur hadu kata-kata habangi yo ke Khubor ngisngau bakadon kajing artatin wat bandang yo I ne ko pertai tinggi ai U Blei la pelagi la long kum dia kum long menta ngasngau thu tang ne gar kom rwai kasur jong I kadapura mar ngasngau ya la de man bangadon ke sistem hadin mangalakot ngasngau thu na kajing rwai pulen habapang mla ban kedut kisur je bakam kam siang terus ngau U Blei nem tai barit la long kumni kumi long menta ngau U Blei nem tai badu smell karmal ki mairu yo ke sistem ka bangalawan ban duai bonsen bar ke sistem jo e muka ban compare kampala ni ai U Blei ba ula pelajai wallah hati tu dipor ke bisitam wat ban tiap harum yo tiap andrengi ai U Blei adin ke jing duai jong ki kon ki ti ga yin sam rangkat ba kisaki dong try yele yo kia ko ni ai U Blei ai Khubor kerpang ye parit bangi khodi apo thang sneng belong wei na jinong kasan ya ka kam ga jong Blei na ka por se ka por kerpang na Khubor ya kini ki prabnget nan long stan ki ba ngidon ga ji tu tha wala misal la kan mau pham da ye kindu mentam mar khmat ya kan mau ya ke khmat bi jong pi ba di wen ni rang ba ni le kindu sisin hang ni ai Khubor I je pi ka ni ga sngi bi yo ni shem kom ni ka te song lang ya ka donu dungi kom ni lar wai tu rwai ban kom a jing sipara ka jigit sipara kani ka long ka U Blei labu habang la long ke bala sis pa jong try habang ye shem nong nong ye kendu hang nong nong kata ka jing jongi kata som ye ni ngau kom sipara wat lang ye jungai ki sinong banisang banisaru hagan ga por manta nga ngau kmen ba habang ala rai ka donut jonga manin gamit ngala phone ni ba roy rojes warlar pi bangan don hang ni mairu idon ke jing mut sawai bre banga ong I ila kloy ban wan ada ngau ba em sham la
ai dau du kumbuai pat ya ka ban wan ha ga de step ban ni la poi ka por ku ba biang ni le yo ban rung ga yin ki parab ngai chipor mentan ban penjat that penjat sliang ha ga ga por mentan ne pa ne ga tin jong blei ya ka khot ka ba Jesu la kren bat ka man sim jonga ka yalam bangin yom ne kren ya ka ne ga khot ka gospel jong Matthias ka nong ka ba nyau ka khot ka ba har pa way tang ka ne ga khot ka ba har pa way man sim jong blei yalam bangin yom ban ya slok ha ga ne ga por mentan ubriu baro uba ong hanga atrai ban yo let shapo kahima kibneng Rev takeng bale ya ka mon nukpa jonga ubahabneng u Jesu barabor upenlong yalade ubarit tam naki barit wat bat kibreu ladak madjong blei ulas ngau sisa kumukun namar bodehi ukun jong blei hagi bon ki benta ujupan pau yalade baum long ai berkata gajing long jong kaba penlong ba un penpau ya gajing ngauret kaba krau hadu kata bat berbor uyot ngau bat kumu blei ulatip bagi benriu haga pertai barohi kambun ki bapensyong nong rim tang bagi lakot atrai u isayano itul pajong blei wang sibon ki ban khot kerpat sibon ki ban wan syau henry daga donut barok kata kadai kabau isaya ujupan kan mau ki wan syau blei ban penpau bagi ijun rei kadonu jungki kajengai ngau blei kabakum ketaka jengek ladakan don hangi ngin kalalong nok ki non sukor yau blei sisin kasni haga bun sekentat haga hima jong namar bakalong kum tau Jesu ai gini kentin ke bengi apan pule ki buang ubreu baro obo hanga atrai hagis ngi ki bakado layo ilapa Jesu kumu blei basibon ki breu ken penpau ya kajing ik yau blei ablei lani atrai kin airu ki nia ki dau kum bakho sharum nyelale kum ni nyelale kum tai nyela ai syagakam jongme nyela yalap nyela backsud nyela le sibon di kamba mre haga bakut undang nam itu ipi kat kum ne ga dekat ka bengi pule yo i ka donu jong Jesu ka bau ang ubriu para ba hanga trai ben yo lek aga hima ki beneng bel ta bale e ka monuk pa junga ubah beneng hakwa ban ngam jeliu kendet hangi ka e ka mon ka jong blei ka ban pelong yangi ban itu ha kata ka sngi ka bakhadu kata ka de ka bakodor ban pusan ya ka e ka mon ka jong blei kenang bangin nom sa kentat ha kata ka sngi ka bakhadu yo ong ngam itu ya pi ki batre boman along gading ting sikadi banjia kum kata kasni banjia kum kata ka jingjia haga jing jong ubriu bahaga sngi ka bakhadu on kentat ini ban ong ngam itu yepi ani ka batas ngau shekai kata kasni banjia kum ta lada silenter ka jingim jongi nilong atrai ngipang jing penkia ngeduk ngikerduk ngikirpat bau tran pendap jingdan kam berbon kiai habang jingdan kam ni wan seu atrai lada haga bakut unong ngam itu yepi long ke Khubor ke basngau si
kan jia kumuto briu bala tho hagane gatin U Blei haka jing khawai sham kurim bala tho deka Parsi we naki paiba bawan shaka jing khawai sham kurim anda bagilaya rung haka kamra banya bam utrai jongga jing khawai sham kurim ulawan bisit ulawan pet ya katakan jaka bagi ya bam habol rung ha katakan jaka jongga darah ke bagi ya bam na pedeng kita ye babon uyo I don way ubadan hanta syamlakup ya gajankup kajing khawai sham kurim kum taula lek bet shao wan ongko para kum no pi wan hanne kani kadai kajing khawai sham kurim kabala khot kabala wer ya baro kelangi dong kelangi snat lawan hanne bat baro ki buan hanne kebala don gajan kup kajing khawai sham kurim mapipat kumno kumne kajan kup phim samla don kajan kup kajing khawai sham kurim nong sanchar dong kajing khawai long samlanang ang sigentim ni U Blei ubam don kajan kup kajing khawai sham kurim kan jia hagasni ka bakaddo ya ke breu ke ba samla le ka mon ga jong U Blei hagasni bakaddo kin sakan tat kumta kumuta ba sakan tat hagajing khawai sham kurim na ka chika ka babam ula khot isi pai du ban te ban khom yu ban bread u sha ka badum kani kalong ka Parsi ka bajliu sikade bat ka long ka benta bale ka jia benta namar bo samlale ka mon pa ubahan ne na kwa ban kedeu arteli ki mat ke ka mon ga jong Blei ka bangi kermen bat ka bangi don ga jing kermen kan jia sisen gesni bau dong turung pi ki balagar kuban yo ke hima bala penkre nado mendang long ke pertei la penkre hima jong ki beneng yangi baro ki bala sispa jong trai kawai ne kita ke ban le ke mon ka jong ukpa ba beneng ka mon jong ukpa ba beneng ka dei ka jingpynim kadai ka mon ka jong Blei samla mon ka wei ka mensim kan jamno ku aba baro kin yop dian ya ka jingpynim nyanyo U Blei baka balang ka jong Blei ka yeng haga naga norim ka jingpynim balada piken mau ya ka chi tu khana ki lomswa shakri jong Blei I ba joy lapen syong ni naka jaga ka bai yalap kabai keren ni ketin jong Blei lapan syong ni namar ba ikren ya ka jing light na ka jing ban light na ka pop ban yo jingpynim ikren ya ka gospel jong Lukas khat khandai lanong bahaga ne ka sngi ka jingpynim ka lawan haga ne ka ying la banjur ya ka jingpynim kala tak sibone yo rang ba nong yalam jingsen ban pensyong I banong syong kat ka kmi jonga ka U Blei kata-kata kam som la nut banong bangala lajim kat badang don ne pertei om don bala ban lajim sakri dong trai ba joy ila syong no ban hantang is ngau tu badang don ki briu wat ki bala nget kem ngau tu ya ka jingpynim ka jingpynim ka long ka ba klitam ka bangi de ban yop yang ka kata ka de ka mon ka jong Blei ban yo ka jingpynim ban wan chau Jesu ha ka jingkala ka bomot ha ka jing plai ki pop ha ka jing pen khot ya ki jing lang bas niu baro kata ka be ban rung sya ka jingpynim ka bau trai u khot ye ngai pi baro ka jingpynim ka long ka mon ka jong Blei ya we pa we U Blei ha ka pertei ka jingpynim ka long ka hima jong Blei lang ye la ban don
haki balang ke bahek nane ke balang ke berit lada klem jingpynim om don ki mentoy ruem ngilaban sekikam jong blei kano ngilaban le kikam ba na mtau blei kano Henry lada ngim le ekamon jong blei ngin nom yop diang ya ka hima jong blei ka jingpynim prabengai biau tra jesu ki badon kan jing sen menta baro pilayo jingpynim lada pilayo ya ka jingpynim da ka jingpynim jong tra jesu long belagarku ya kita ke belayo ya ka jingpynim kabenta ka bahar ka jingpynim ka seyo so ubakumno ka jingpynim ka seyo so jong ka jinglong balapan khod ka jingkhuid ka jingpynim ka jingkhuid kini ki day ki artli ki menba ki bakrao ya ka jingim jong breu laban ban pla ban kren kano atrai lada ka jingin kam khod on khang yo ha ka hima jong blei sin ka sini suk ke bakhod ka donot ong jesu kin yo yau blei suk ke bakhod ka donot gospel material san ke nong ka ka bapra suk ke bakhod ka donot na bakin yo kin yo ya ka hima blei la don gawe ke jingjia hagi por ke pedang sedang ka balang ka jong blei ngala sa yetu khana ya kata bonsin we na kitmen besan ha ka we ka balang long nan lek ngap yau tau ba joy ba wan ha ka ta snong hagi snan sijar kendai spa khalai mentasi spa snem tam ka jia kata anda bol lek bang ngap yau tau ba joy bawan kwa ban pe ka doro ba kumno kwa ban sngap ya ka sur ka ba kumno ki kren nda bala lek hanta ka khubor ka ba i ba joy ila kren ka siti ka ba nang kong petros kalanong ka ba nang kong ka dekat ka ba khat riu bat khat nyo ka ba ong kumni Kumbau ta bala khot ya pi ulong ubakhod to long ma pi ru ki bakhod haka jinglong jingem baro nabalato to long ki bakhod namar mangang along ubakhod U Blei long bakhod kap neng galong bakhod kajaka song dong gere khod ka bakhod tangge bala sispa tangge bala pengkhod kin yo ban rung ha ka ta hima boleh prabengai bi ha tra jesu pi khod ka donot ni khod na makmat jong blei jo bam ya kani ku makmat jong blei yo dang don ka basap kadang don ka batengit lada kam don ka jingkhod dala dehi ngin phet naka kerdop neng hakawe kesni ong kawe ka nuksa dawe ne kinong krem mudur mapi lada pilet haga ying ka bala coach ka dia ka ying ka bakot ka kampra ka bakot ki karpet ki bali ka kamratia kabali ki jan baro lada pilet barka tingit barka kte ba pinang wan nak per pisnyo day banrum watang kum gane ga yung mane ga bakot kum neru lada ni wan nak per na ba pokte ngin jendel om anti nairum kan nga tingit hato ngan long banrum ngade ga yeng ga bakot kaya marta tenda ledehi bang kentak lada ki trying ki ong rung seba nya tengah mlut bang rung lada kakti ke kedap kakti ke juti
ngan pet hi da de ngan som seni si plau ani rung to yin yo pi ka karpet ga bali ngatang siu lapa ki dinjat ketaka de ka parchi ketaka de ka nuksa kom taru ha ketaka sngi jong ga jing besar jong blei ban boy ha ga khardab neng kebala siang da ki sir ba ka jingkhuid ba ka jing pranai ba kra ladang ni ligo I ala de don ga jing tinget ngin nam dut ban rong dalele na kita ga daw ga don kam ga jing khut ban ni ai ngo yo blei ula pan kre ni ban long ke ba khut lang ba ga snam do Jesu ka bo la yak halor ka ding pna second date tayo ngin yo ya ka Good Friday ban ye kreng ye ka snam bat ka jing shau Jesu ga ding pna daga di yap jung halor win pra open ko jingi nagi pop jingi paro to ai baka dono jongi hakmat jong blei kan long ka dono ke bako klem ting penrem lada ubreu udan ka jing tinget ka jing penrem ka dono ulang pan kit ye ka bible ka bahaya papla ka cebalai ulang pen pau segebreu bolong bareu blai lada haga donot kam don ga jingkhuid ka jitip lem daun sim ko jong blai shapo ka penrem kani ga long ga ji wer pat ka jingkhot ye ni haga de ga ji sang ga bali amantang to ngin le ya ka mon ga jong blai ngin yat na galenti bangin yo e ka jingpynim Yin pen khoi yala ka jong ka jingim da kata ka jing pen khoi komba U Blei kuai ni ban yin long ki ba khoi kanang ba hagas ni ka bakado ngin yo ban rum haga hima jong blei kanang bagi nom sa kentat nau tau ba don ka bor ban bisar ya ki ba yap bat ki ba im utran ker khoi ni haga na step Barok ni kebadan naga jinseng. To ngin teu, ngin tenju. Ya lagi jongi dono berke mensim jongi. Ngilalong nem kebalamat. Ya ka jingpynim. Ngilalong nem kebalapan khut. Dagas nam jong U Jesu. Bat ngiladon nem ka jing skem. Hanor kata ka jingpynim bat ka jingpyn khut. Kebau terai la ayani. La ki wei kim I mentoy ni ndrei hakmat jong blei ngin long ki bakodor tam habang ile ye kemon ke jong U haga jing im jongi to try un kerku yakini ki jinslok ke balengkot haga ne step menta nag menta ke buram jong Jesu amen bat amen.